Kala sapiang kan gawai ka kubor hakitang san social media baper baong bana kaliang ki bahing basem jong raja ro gubunsi kilayo pidiang biang saisin yo raja ro gubunsi haka jingka ka ba arsin tang ban chupen kan mau biang saisin raja ro gubunsi udai nong song snong napo than indur bat kum churu udai na kalong yeng longsam uba bet uba biang uraja udai ru ukun khadu na kalong yeng longsam jongki bat kumta uraja ulaya shongkurim bat kawai ka thai na ka tei ka than indur boong kerteng jongka kadai ka sonom ro gubunsi bat kumta hadin ka jinga shongkurim kini ki arngut kilaya bu jingmut bakin wan kai honeymoon no sini sepo jala mekhle hadin ka jingwan kai jungki arngut sini sepo jala mekhlaya lapun long ya ka sonom bakan simna sundan ya ka jingim jong uraja ragubunsi daladihi klem ka jing snei ya ka jingim jong lok lajong kani ka jingja ka jing sapenyap ka pasirkai kalok yellow lok lajong kalade ka wei na history jong ka jala mekhlaya kum kini ki jat jingja ka pasirkai paju jakot hangne hapo jala bat hakane ka jat penriu jungi henry kadai kawai na ki history ka bansa pateng la pateng kum kane ka jat jingja ka ba kalok ka badang sudah biatho la simno jubor pendekat jubor ya ka jingim jong ulok lejong henry ka basu kemen pat hadin ka jingsa kon tho jingsa kon no jingsa kren lai puja lai pu rukom ya ka jala bat ya ka jat penriu jong kane ka jala hi baro kuwai nakaliang kabor sarkar nakaliang kibor pulet bat kumjuru nakaliang kibor badai pet jongka ain kilaya trading e laya trading ban labdin yiki jingsha baya dei bat kite ki jingja bat kumta nakaliang ju kibor pulet kilayo ban sei madan baya dei bat kite ki jingja jingsha baro bat kumta hadin ngilayo biang ya ka burom ya ka akor jongka jala bat ka jaj pendewi hi baro kuwe bat samanta pat kala sapriang sakne kuwe ka kubor hakirin san social media bakala pentip nakaliang ki bahing basem hakilat patai kubor boong ba uraja ro gubunsi ulawan kha asen biang hakalong yeng jongki kakabapun hakakpo jong kalok jong hemen jong raja ro gubunsi dia nakaliang jongki perlok fianget ne umyanget ya pediang ya kane ka kubor suba sa pentip lengba di comment section jong kane ka video jonga te saisen kuble shibun kuble sia jarngu bilang baru ipi